ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Hakadi kapor ngadan hak senong reng uat kasnong kabahap hahima sora kani gade kasnong kabenengkong hari khasi pan penlong ya gijing ko berwai khasi nala kila sedang ban penlong ya kani gijing ko nadu snam khat khandai spa nya phusau bat ter gibteng man lau snam bat mentau snam kade kasin kebasan puai bakin penlong ya kani gijing ko ban tip khamha syapang karwai kasiau kebiade basnong reng uat midon bat nga usordar jok ni kasnong ba Edmond khongsa ya bon batai khamnia sapang kan ni kasnong to haka baning kong hi ya kani ka jinya ko rai kasinela haka bakiri rong ba jong kasnong kiyo i ya ka jing smart jong ki khna apo snong ban tem ban pod haka to ki por ka jing tem ginang duna ba te kia tem jing tem to kopor kia senada usi ki tem gitar te kia tem satu ki si te man ki janmet ki kena kia lum to kia ruai te hadin bagi orang ba katu ko ningot abak yu i akan ne ka jing smart jong kini ki kena ren te ki ong tong ni penlong no kawai ka jing yakop ruai ye penlong sya tang parasinong te kata ka jing sedang jong ki kedai ke ba stang hapok sinong hi kia bishar hi ya kata kajruai bangi yo kajing tibro ba unong seng ya kane kajing ya kopruai hak nadu usnem khatnai spa nyo pholai kata ka penlong hasinong te udai hapo jing yalam jong ba from sing khongwer bala khlat no te hadin pade haba ki nong song sinong ki i ba ki khna ki la smart ya sting ha ti ki penlong no ya kata ka kopruai ti ki ya bishari hapo sinong na kinong bisyaro ke bisyari rapo sinong ti hak to ko por ki don tumba nyau prangot ki biasa menta te kilai ai ba job kum to kumba san phone report ka ki ya kata ka kusam te hadin khatnai spa nyu pusau pade kilai ya song biang ya ka meeting kirang ba jong ka sinong hi te hadin ka to pade ki ong tong ni penlong nok ya khon ya kini marjan jong ka hi masuk ra ter tadi jung kata pada kila ya pak ko kubor te kila don kinong ruai bawan napo sora napo umwai nang yang bokliau ini kithan sakini po silai te ha ko nai spatnya pusau pa kila sedang yang ni kajing ya ko ruai te ha ta kopor kinong bisyaro kidang yang bisyar hi kijong ba from sing khongwer ba khlat no uba SJ Champliang ba Aibor khongsa te nang ta pade da kilaya syong ya kata ka jingya George menta ti kilaya ai kata ka price sau ka sau spa dengga te hadin ban bhai ya kani ka put katem pade nang tu pade ha uslam khatnai spa nyo phra pade kila sedang biang ya kata ka jingya koproi ka kham he te ha ka to kopor kilaya pa to kopor padon surok ki hiar nang tai ki nongwan ruai na po larang on ti kilai penlong kata ka jingya kopruai kata ka snem kata nai spa ni pupra ti hadin jung sem kata nai spa pupra pade kilai wan bon hi kino simenta te hakato kopor ki persyang ban wad no po all India radio ban bisyari ka jingya kopruai to hadin jung kata nai spa ni pupra pade ti hau kata nai spa pra phowai pade kilami pade sakini kinong ruai kaset nadu kijong ba Chesterfield khongwer kijong ba Scan Rowells imli kijong ba heading terter to te nasionong bade ki ong tong ni khot no yo ba Chesterfield khongwer bon wan bisyar ya kata kajing yakop ruai te hadin jong kata bade te kata kajing yarwai ki ba syok shit ba kilawan keleng ki breu wan sementa te bat ni ken mau ro kadon record mo ya kita kinong job dai hi dai way ne ki kentai na po sora idai i kentiu jingsuk nyuta iba job ya ka kusnam ka baningkong ya kata ka
ia kata kajing Yakob Ruai hapo sinong jungi te natu pada ter kiwan pada sakinong bisyar kijong ba scan kijong ba tanbor kijong ba pilvat nong kendri baro kitu kinong Ruai ki barem kila poi akan ka sinong jungi ban saki akan ka Yakob Ruai te nadu kitu kisnam hi hadu kat kini kisi menta mencim senam nginang sudap ya ka Golden Jubilee kebangi rakhe tempang ya kaneka jinyo Yakob Ruai kasinala nga tharai pila yo i mo wan ba pol sene como minister jong ka asam kolsyo ti hato ko por ngila penlong yang ka jinyo Yakob Ruai to menta ngin sadon ro ya kaneka jinyo Yakob Ruai ka basan phuai senam homu mer bangi poi te ngila ai kin tis keleng hi ngila pha ti kmien ti ru bakin ngi simenta kaneka jinyo Yakob Ruai sibit kin buon hi te ka khusnam ka bangi bu kalong arfo hajar denga nakabenta ki unong job ulani ka nong job te benta ka baar padi buan ka kadan ka baar padi unyo sipo hajar bad ka benta ka balai padi unyo nyo hajar bad sipo tali ki hajar ki constellation prize te ngingai scam hi ba kinong simenta sibit rukin sa buon hi buan simenta namar ba ki sautanat yang ka sinong namar ba nga habangi pai bangi pe hapo kani kari si jungi ngi iki labon ba kini ki nong Ruai ki badon ka sap fair henre ngi ipedi ba ki duna ba ki competition namenta kani ki Yakob Ruai te ngi kwa ba ki pai baru khamtam gitu ba ie lende ki khun samla ki ba ie ya ka Ruai ka seo ka put ka tem ba kin wan me simenta hapo kani ka sinong ko jongi namar ba kani ka sinong jongi kan om do syu kan ka Yakob Ruai hendai kadang yai peteng hi hadu kad ba ngi dang don hapo kan ka jing penbai jongi na ka sinong te ngi kerman skam hi ba sibet ki nong simenta kin buon hi banwan simenta ba ngi skam ro ba kin yo ban ra ya kata ka thong ban kata ka khusnam na benta kan ka Yakob Ruai bat uno hiu bola le bha unyo hi kata ka khusnam tengi kermen scam ba kan ka kondisyon jongi sibet ka met ka sedang hapor parbaji kan ya baik ya renti kapor kala day bapinjit ya ki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ka e ka thong ka bakidon ki e ki man ki bakong san ki bakibu hakman kita ki jingkeli ki ba fidon kam man yo ya ke jubab haswa ba pin lek ban tap ya ke vote jumpi ha ka arpoi tarik urampang arja arpsa baik ya ke program markman pat ki kertong